Ka nongbah Mumbai ha ka jylla Maharashtra ka dei kawei na ki jaka kiba jur tam ka jingpang coronavirus. Haduh mynta ha kane ka jylla Maharashtra kaba riewspah bad kaba don nam eh ha ka ri India, 35,058 ngut ki don kiba pang bad 1,249 ngut kiba la ïap. Tang ha ka nongbah Mumbai kiba ïoh ïa kane ka jingpang ki la don palat ïa ka 20,000 ngut bad kiba la ïap ki long jan 800 ngut. Kumta kane ka nongbah ka don hapdeng ka jingeh kaba khraw. Ki paidbah khamtam kiba leit bylla bad kiba leit pule na kiwei pat ki jylla mynta ki kwah ban wan phai noh sha la ki jong ki jylla, namar kiba bun ki karkhana ki la khang bad ki jaka pule ruh ki la ïoh shuti. Na pdeng kine kiba sahkut ki don ruh da ki spah ngut ki nong Meghalaya kiba leit pule bad kiba trei ha katei ka nongbah. Mynta kine kiba la Meghalaya ki don hapdeng ka jingeh bad ka jinglynga kaba jur, namar wat lada ki kwah ban wan phai noh ruh kim don ki lad ki lynti, bad wat ki jingpynbna na ka sorkar, bad wat ki jingpynbna na ka liang ka sorkar Meghalaya ruh kim treikam satia na ka bynta jong ki. Haba ka Ri Khasi Channel ka la ïoh ban ïakren bad katto katne ngut ki samla pule kiba sah ha Mumbai, ki la ïathuh ba ki don hapdeng ka jingeh kaba khraw, namar ba ka Mumbai ka dei ka jaka kaba jur bha ha kane ka jingpang bad kam long kaba suk ïa ki ban ïoh ïa ka bam ka dih. Iwei na ki samla pule, i samla Sami Hua, iba pule PhD ha ka journalism, i la ïathuh ba ma i i hap ban sah bad kawei ka paralok kaba trei kum ka nurse, bad kam long kaba shngaiñ ïa i ba in sah lang ha kajuh ka ïing, bad kumta im nud shuh ban sah hangta. I la ïathuh ruh ba kiba bun kiwei pat ki samla ki la kwah ban wan phai noh namar ki don hapdeng ka jingeh. Kaba nyngkong eh ngi ainguh ïa U Blei ba u la don lem ryngkat bad ngi ha kum kine ki por, ki por ba jynjar. Ba u la pyllait ïa ngi na une u khñiang jingpang, khamtam ïa ngi kiba don hangne hapoh Maharashtra ba dei ka red zone. Ngi ki khynnah kiba don hapoh Maharashtra, kaba nyngkong eh ngi kwah ban pynpaw ka long ba ka dang mih ki sngi kiba ïoh kem ïa une u khñiang jingpang COVID-19 ka long kaba nang jur bad kaba i shyrkhei bha. Ngi ainguh ruh ïa ka sorkar kaba la shimti bad kaba la pynkhreh bad ba la wanrah ruh ïa ki para ri jong ngi kiba sahkut ha kiwei kiwei ki states jong ka ri India. Kaba ngi kwah ruh ban pynpaw hangne ka long ba naduh ba don kane ka lockdown, kiba bun ki para nong Meghalaya kiba trei shane kim shym ïoh tulop shuh. Kumta ka la long ka jingjynjar ïa ki ban ïoh pisa ban thied jingbam bad ban siew ïa ka bai ïing wai. Kumta shuh shuh ki don ki para ri jong ngi kiba don shane kim ïoh shuh tang ban thied ïa u khaw lane u dai. Ki bun kiba la bam shisha tang kat kaba don eh. Don ruh kiba la shu thiah khlem bam ei ei ruh. Kane ka jingeh ruh ka la long ïa ki khynnah skul kiba pule shane hapoh Maharashtra. Khamtam eh ïa kito kiba sah hapoh hostel kiba la khang ka kamra shet. Ma ngi kum ki para shnong ruh, ngim lah ban ïarap namar ba ka jingpynkhang shnong. Ngi tip ruh da ka jingshimti bad ka jingkitkhlieh ka jong ka sorkar ka la lah ban pynïaid ïa ki special train naduh na Chennai, Ahmedabad bad Bengaluru shaduh sha Guwahati. Kumta ngi sngewthuh ba ka sorkar Meghalaya ka la pyrshang ban ïaleh ban wanrah kloi ïa kito kiba sahkut ha kiwei kiwei ki state jong ka ri India. Kumta da ka jingsngewrit ngi kyrpad ïa ka sorkar jong ngi ba kan sngewbha ban leh kloi ïa ki jingpynkhreh ban wan shaw ïa ngi nangne napoh Maharashtra. Hynrei ka jingeh ïa ki ka long ba kim don ki lad ki lynti ban wan phai, namar ba kim ïoh jingtip ei ei ba ka sorkar Meghalaya ka la pynbeit ne em ïa ki rel ne ki kali ban wan phai. Wat lada ki la phone ïa ki helpline number ruh kim ïoh jingïarap satia. I samla Sami i la ïathuh ba wat ka pisa kaba 3000 tyngka ba la mang da ka sorkar ruh kiba bun kim shym la ïoh. Wat haba ki leit wad jingïarap na Meghalaya House ruh ym don ki ophisar kiba tip ïa ki jingpynbeit ki bor sorkar ïa kita ki jingdonkam. Kine kiba kwah ban wan phai na shapoh ka state nei, kam don arrangement ei ei ba kin wan phai da ki train lane da ki by road? No, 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 em. Actually, ngi la register naduh katu ki por ba ki ong em. Like, the day ba announce ba ïoh ban leit phai shnong. Ngi la register lut baroh ki khynnah ki register. Even actually kam long ba ban register on the first day. Kam long ka, ngam tip balei kam long ka website jong ka government. Kam long. But then hadien nangto we keep on trying, hadien nangto ngi la long ban register. Ngi la register, ngi la ïoh ïa u QR code ruh ban enter ne ngam tip u dei uei. Hynrei ngi ïoh ïa u QR code. Te tangba lada ngi, whenever we call the government, any number ruh em, ngim ju ïoh response re. Te, I think baroh khoit ngi khlem ïoh call tang shisien ruh napoh government, napoh Meghalaya. Ym don re ba call, nobody ask anything about us kan. Te so far te ki khynnah, ki bun ki khynnah jynjar namar ba bun kiba trei shane kiba trei, like, low wages kumto. So jynjar kim pisa shuh mynta. Te ban leit phai ruh ym ïoh, no means of transportation. Kane ka government of Maharashtra kam don arrangement ei, kumba leh ka Tamil Nadu, kumba leh ka Karnataka, Bangalore kumto? Em, haba kan don kumno ba haba ka government jong ngi kam bna hi re ïa ngi tang khyndiat ruh. Okay, okay, hai, hai. Hooid. They don't even say anything. Ki khlem mention hangno hangno ruh em. Te kumno ma ngi ruh ngi don tang para khynnah shane. Hooid. Te ngin ïakren bad no shane em.